Kamas bekut kadai ke bakentang tam hapo ke balang Katolik. Haman la kamas, ngijua iya bun jat kitiar kentang ki bala pendon kam haka benta jong ka Eucharis pat kiwe ki benta jong ka jing mani blay. Henry, bun sin, ngishio i bat ngimtip iki kerteng jong ki, ni ya ka jingmut ke bajeliu ke badon halendat jong kini kitiar. Omdan setia kanu ketiar hapo kamas ke basudan klem jingmut. Baru kitiar ke bala pendon kam hakaduan kidan la kajong ka benta bat ka jingmut ke bakerpang. Nadu ka khuri ke babat ka senam bakhu jong Kris syaka pliang ka babu yu kupu baim haru ki jan kentang ke bala pendon kam da uling do. Baru ki penpau ya ka jing buram bat jinget jong ka balang ya ka jingdan basisha jong Jesu Kris haka Eucharis bakhu. Hakani ka khubon ya pej ya santli ki tiar ki ba ulengdo upendon kam habaknya ya kamas bakhut. Ka baningkong chalice. Ka chalice lani ka khuri. Kadai ka khuri ka ba he ka ba pendon kam ban bu ya ka senam bakhu jong Kris kata ka wan ka balapen kentang. Kalong ka wei ni kidak ki barit tam bat ki ba ki pai runget Katolik kila itu nadu ki por menhendai. Lashna ya kini ki khuri deka ksiar ni rupa bakerpang. Lani ke basyapo jong ka khuri kadai bandai deka ksiar. Kani kamde ke jing pelut put. Hendrai ke penpau ya ke jingit jong ka balang ba amdan ke bakordor palat na ke benta ukris. Ka chalice lani ke khuri. Ka penyaso yangi ber ke jing kawai bakat do haka ba ujisu ulashim ya ka khuri bat ulaong. Kani kalong ka khuri jong ka senam jong ka senam jong ka jutang ya ka ba unpen play na ka benta ki babun bandu map ya ki pop. Man la ka khuri haman la ka mas bakhut ka penken mau yangi ya ka ta ka ju ka jingjia ka bakhadu jong Jisu bat la ki senran. Ka baar pattern. Ka pliang la ne ka pattern. Kadi ka pliang ka bapelun balasna deka ksiarhi haka bala bu ya ukpu baim. Haka por mas bakhun ulengdo ubat yaka haka benta jong ka liturgi ka Eucharis bat la pendon kam yaka bantap yaka khuri haki ka tu ka ni ki benta. Kani ka pliang la ni ka pattern bat ka khuri la pen kentang lang rengkat. Kilong kitiar ki ba kentang tam hapo ka yeng mani. Kabalai Siborium. Ka siborium kadai ka khuri ka badon ya ka jingtap. Kadur kadar jongka kalong kum ka chalice henry kadon ya ka jingtam bat la pendon kam ya ka ban bat iki kupu ki bala kentang ki ba ensam syaki pai drunget haka por ban pediang ya ka communion bakhuan. Hadien ka mas ya ki kupu ki badang sa labu haka siborium bat hadien labu no ya ka hapo ka tabernacle. Kata ka sendok siar ka badon hakmat ka yeng mani haka ba ka jingdon rengkat jong Jisu kaya ini barabor. Ka basaw pigs. Ka pigs kadai ka kenja sendok ka baret pa ka balendang. Ka bala pendon kam banra ya ka communion bakhud bala kerku syaki ba pang bashitom ki temen ki kro lani ki ba amla banwan shimpenta haka mas bakhud. Gilengdo ki pendon kam ya ka pigs haba kilet ai communion shabar jong ka mas bakhut. Ka pigs kalong ka barit pha ka bala ru bachutep hapla. Henry watla kalong ka barit ka ra ya uju ukpu ubaim ubadai utra jongi u Jesu Kris. Kabasan purificator. Ka purificator kadai ka jan ka barit kabala pendon kam da ulengdo ban penkhut iki kti bat ya baro kitiar kiba kentang baladap ban pendon kam hadin baladap ban sam ya ka communion bakhut lani hadin baladap bandi ya ka senam jong u Jisu. Kani kam dei tang ban pen i ya ka jingle khut ya lade bat ya kitiar kitar. Henry ka dei ka por ka ba kentang tam. Ka jing penkhut jong ulengdo ya kini kitiar kitar kiba kentang ka thau ya ka jing yokor ya ka jing koridor jong ka mat bat ka senam jong u Jisu. Baru kini kitiar kitar ki bala pendon kam haka mas pakhut kimdei tang ki jing thau ni kitiar ki ba shu pendon kam pat ba.
Henry, gidei kidak ki badap da ka jingmut ka bajelew, bat ka jinget ka baskem jong ka balang Catholic. Baro ka wei ka penken mau yangi syapang ka. Baro ka wei ka tiar, ka penken mau yangi syapang ka jingdon shisha jong Jesu Christ ha ka Eucharist pakut, bat ka jingburom ka badei ban ai ha ka jing mani blei. Habangi ngau thu ya ka jingmut jong kini ki tiar kitar, kamas kam long shu tang ka rukom mani. Henry, ka kelalong ka por ka bangin kam ngau jan, bat kam ngau thu shu ya ka jing e jong ublei yangi. Kumta, man ka sin bangi let siya kamas, ginla ban ngau thu kam jeliw, tang ya ka ka ba ngiyo i dalaki kman. Henry, ya ka jing shisha ka baken jaman sim, ka bala penpau, lengba, kini ki tiar ki bakentang.